Haleluya, ïaroh ïa U Trai. Ka dei ka por ba mynta ngin ïa pyndem ha jingduwai na ka bynta ka jong phi kiba donkam ha ka jingduwai. Kaba ngi i kiba bun na pdeng jong phi, phi comment ha kine ki video kaba ngi duwai bad kaba ngi sam ïa ki khubor ka jong U Trai. Ki don na pdeng jong phi kiba sngew duk bad kiba sngew kyrduh, kiba shem jingeh ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai na bynta ka jong phi ba U Trai un leh isynei ïa phi, ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Don na pdeng jong phi ruh kiba phi ïam sngewsih na bynta u lok jong phi u dih kiad bad u im sngewbha pyrthei bad u ïaid awria bad ka pyrthei. Phi ïam, phi sngewsih, phi don jingpang mynsiem. Kane ka por kaba mynta, ko ki hynmen ki para kiba ïeit ki jong nga, ngan kyrshan ïa phi da ka jingduwai. Ngan duwai na ka bynta ka jong phi, kine ki jingeh ka jong phi, U Blei un ai bor ïa phi, phin jop ïa kine ki jingeh ki jong phi. Don na pdeng jong phi ruh ka phi comment kaba ngi i ba don ka longïing ka longsem jong phi ka bym don jingsuk, ba dap tang ka jingïapait bad ka jingïapra. Kane ka por ngan kyrshan ban duwai na bynta ka longïing ka jong phi ba U Blei un weng noh kine kita ki jingeh kaba don ha ka ïing ka sem jong phi. Ba U Blei un sap spah ïa ka snam ka jong u, u wanrah ka jingsuk, un wanrah ka jingkmen ha ka ïing ka sem ka jong phi. Oh, haleluya. U Blei u ïeit ïa phi. Blei u isynei ïa phi. Don na pdeng jong phi ruh kumjuh kiba pang ba shitom. Te kane ka por kaba kynta ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Bad ka jingkyrshan jong nga ïa phi ha kane ka por, kane ka jingduwai, bad kata ka long U Blei kawei kaba u pan na phi. U Blei pan na phi kawei. Kaei kaba U Blei pan na phi? Kaei U Blei pan na nga na phi? Kata u pan na nga na phi, u pan na phi kaei? Kata ka jingngeit. U ong lada phi don kata ka jingngeit, ym donkam shibun, ong U Trai, donkam tang kat u symbai tyrsu. Sngap, phi donkam tang ita iba rit lada phi don ita ki jingngeit. Da ka jingngeit ka jong phi, da kata ka phi ngeit. Nangne ngi ïa duwai, phi tang ïohi ka mobile ka jong phi, phi tang shu peit ka mobile jong phi, phi ïa duwai lang ha ka mobile ka jong phi, phi don ha ka jingpang ka jingshitom, tang nangto ruh lada phi don ka jingngeit, U Jisu u ïohi te bad u pynkhiah ïa phi. U pynkhiah ïa phi. Phi ngeit ha kane ka por, U Jisu don bor ban pynkhiah ïa phi. Namar U Jisu dei u nongpynkhiah. U Jisu dei u nongsiewspah, u nongpynkhiah jong ki met bad ki mynsiem. Phi don por ha kane ka por ba kynta, pyllait ïa ka por jong phi ban ïa duwai lang bad nga ha kane ka por. To ngin ïa duwai lang. Haleluya, haleluya, Trai. Blei, nga duwai ko Jisu ba ïeit jong nga ko Trai. Na ka bynta ko Pa ba ïeit, kine kiba sngew duk, kiba sngew kyrduh, kiba mad ki jingeh ha ka ïing jingim ka jong ki bad ha ka ïing ka sem ko Trai. Blei, nga duwai ko Blei, ka jingduk ka jingkyrduh kam ju wan na me ko Trai. Weng noh, A Blei, kane ka jingduk ka jingkyrduh jong ki ko Trai. Kyrkhu, A Blei, ki ko Trai. Pyndap ha ka jingdonkam ka jong ki baroh ko Trai. Pyndap, Blei, ka jingdonkam ka jong ki ko Trai. O Blei, nga duwai mynta ïa kine ki kong kiba sngewsih na bynta u lok jong ki ko Trai, uba im sngewbha, uba ïaid sngewbha bad kane ka pyrthei, uba leh awria, uba im awria bad kane ka pyrthei. Trai Jisu, ïarap lem ïa ki ko Pa, ïa kaba ki nang ban shem kata ka jingkylla bamut kaba shisha, ïa kaba ki nang ban sheptieng ïa me ko Trai, ïa kaba ki nang ban ïeit ïa me ko Trai. O Blei, ïarap lem ko Jisu ba ïeit ïa ki ko Trai. Ïarap lem ïa ki kong ruh kumjuh ko Trai. A Blei, ba ka longïing ka longsem jong ki kaba dap tang da ka jingeh ko Trai, kaba dap, A Blei, tang da ka jingïaleh ko Trai, bym don ka jingsuk, bym don ka jinghun, bym don ka jingkmen, kaba dap tang da ka jingïapait ka jingïapra ka longïing ka longsem ka jong ki. Trai, nga duwai sngewbha lem ko Pa ba ïeit, ïarap lem ïa ka ïing ka sem jong ki ko Trai, isynei lem ïa ka ïing ka sem jong ki ko Pa ba ïeit, tap da ka snam ka jong me ko Trai. Weng, A Blei, kine ki bor jong kane ka jingdum, weng kane ka jingthala ka jingsniew ka bun jait jong kane ka pyrthei ko Trai. Leh isynei lem ïa ki ko Blei jong nga ko Pa ba ïeit. Trai, nga duwai ko Jisu ba ïeit, kiba pang kiba shitom ko Trai ha kane ka por kaba kynta. Trai, me dei u nongpynkhiah, me dei u nongsiewspah ko Trai. Nga duwai ha kane ka por kaba kynta, men ïarap, men leh isynei lem ïa ki ko Trai. O Blei jong nga ko Jisu ba ïeit, kane ka jingpang bad kane ka jingshitom ko Trai, kaba teh kaba khmat khot bad ka jong ki, nga da duwai ha ka kyrteng u Jisu, nga duwai, nga beh noh kane ka jingpang, nga beh noh kane ka jingshitom na ka dkhot met ka jong ki ko Trai. O Blei, nga duwai, me dei u nongpynkhiah, ïarap lem ïa ki ko Trai, kin ïoh mad ka jingpynkhiah ka jingpyllait ka jong me. Kane ka por kaba kynta kumne ko Trai, o kin ïoh ïa ki kam kiba bha ki jong me, Kine i ki kam kiba khraw ki jong me, me pynpaw halor jong ki ko Trai. Shim Blei, kine baroh ngi duwai, nga aiti, nga pan na me kine baroh kyrteng Jisu la kyrta ruh te. Amen. Amen. Ngeit U Trai un leh ki kam kiba bha ha ka jingim jong phi. Phin ïoh pdiang ki kam kiba bha ki jong U Blei. Phin ïoh pdiang ki jingisynei ki jong U Trai. Phin ïoh pdiang kita ki kam kiba khraw ki jong U Trai. U Trai un da kyrkhu ïa phi na bynta ka burom jong u. Amen.